Kane gade ke jing tip ke badong kambha na ke tim shiiung na benta kala kidro ke ba on pengklai haka aruf praterik jong anu bunai September. Hakane kali kidro phila ban job da ki pras ki bahek bha ke dimpar bat Jimny bat alto bat kabait bat ki conclusion prize. Kat ba ke bai tiket ke long tang cispa ka Sngap bha kane ke jing tip ke ba don kambha halor ke jing pengklai ya ke jaka ban pengklai ya kane kala kidro. Kani gede ki important announcement na benta jong pi ke jing tip ke badon kam na benta jong pi na benta ki nong krishan ki jongi ki bethit ki tiket lucky draw ka bangin sepen khalai hagani ka arpo pratrik jong nu bunai September ka ba pila ban job na ka damper ke Jimny ka alto bat ka bike MT leni consolation prize ba ngi na ka team shiiung na liang ka team jongi ngila rai ban pen khalai ka venue ka jaka na mi metudu madan waryong sha tan mutlong e madan watchnong ka badon opposite ya ka Shemphang college na ka daw ba ka jing demand jong ka space ba kam he ban bui kali nagadaw ba kamsuk yi kipait ba ban wan hakata program arpo nyaw bat arpo pratrik tagadaw ngi khot ngi very pi ban Sngap ba ban wan haga arpo nyaw bat arpo pratrik ha arpo nyaw trik ngindon ke DJ night kandon ro ka house ke ba shilak tangka haga arpo pratrik ngindon ka house ke ba hado lailak tangka house price Sngap ba ban wan sa wan pensyong shit sa wan pe ya kata ke sngi arpo pratrik ke bangin sepen khalai ke nusip ke jong pi mano ban job ya kata ka price mano ban job ya kata ka damper ya kata ka Jimny ka alto bat ka bike NT kublai shibon.